U MLA kamolai ba PT saukmi ula kentu yo ulat ke jela bentuklar mardor halo Kynrum Kynram ki bami hak skul ba Nehu hadian makino hikai kinong train Nehu kumju ki samla puli ki lahab beniki badeng lamayong haka sithi bo pha shaulat ulong ba kalong ka jingja ka bam itnat bani I ba ka sunjuk kinong hikai kumju kinong tre ba samla puli jong skul ba Nehu kinmi pai ba ban persya ya kom tre kam jong vice chancellor haka te skul ba hadin mengalai I ka jinglong jingman na kaliang jong kanika Nehu na kapor si kapor de kham tame mne kasingi ka ba banak liang jong kinoi kai banak noi kai kilami shabar banra ya ki plakat lembat ki student jong ka Nehu ha ka bedi bat ka jimbum bit bambiang jong ni bahasa Islam ta tinga ngasko mwe ki long responsible leader jong state umemeli jong kamolai constituency di ban chuskap nga iba kanika kam long di mata kasi nga lapha kanika city siya governor ban kerpat yu governor ban nakaliang ju nen tebin hakabade bat ka jinglong jingman jong kateka jong ni hukum makalong mata kabaskosi kat kom ka jingtho ka ba ngi kat khubor kawi baga ka charges ka ba ai nakaliang jong ki noi kai ban nakaliang student kapan pau bang liu bahasa Cina belum matahi omlong kompetent ya kapan ron nak pada university jadi hatan urum pada kalian juga kerpat governor burung kam ban step in ban safe ya ke image ke jongka Nehu nomor kum mengitip di Nehu kum baru katahi kadang kawin ke university ke pau ha haga ini haga India hi baru kawin tinggi kuat kalau baga university kum Bros kata kadai ke winning university ba kiu ka pau ba ngi kwa ba ka kadai university kan nang pau haki sngi ba ki snam wan ka ban nagaleng jong governor in tebi ni kam ka wei na leng jong ngat ho so governor pi governor jing state automatically hi la de pa ulalong chancellor jong kini state university di hangling dan Nehu de kamot kan Nehu hi kabanali ang governor do ne kabor dengan ho shu governor nagal jingmut jonga nagaling governor on convey ka message support center kanang nagaling center kan intervene ni kam hanul kom bakan le kanang bale ban beng no snan nakabata kan ka namata ka jinge ka ba gi noi kai ba student gi jonga ne hu gi kan do nakapor pi nagaling jonga ngahap ba man support ya ka demand ke jong noi kai rekat bag student nama ki noi kai bag student ki kamtip kamha par ngai scam da ka jar khat ba chan chilo ure bobiang de nakaliang jong ki kenum dawa ban remove noi u bombiang da ka daw ki dawa de ngaro ngai hap lang bat ka rai jong ki teachers bag student dan kam remove ki ka long yu ban chilo nam da ka jingbiang ka jong ka university brokoi